ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but shispa % ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan Kajingwa de kasonam Raghuvanshi kidang yai peteng sa hadu mendagasngi ha kabaka kanhun jonggi pulit kejala rengkat ki SDRF NDRF kidang yai pelong sa ya kajingwa de ka kabatat hadu balawan lam ya kane ka khobor 4 lap din satya ha kajing shisha ka suin beneng mendagasngi ka ailat bha na mar ka de kasngi ka barang bha hapot han sora kumakalong ki pulit ki SDRF bat ki NDRF ha kasin ka banrio kila pelong ya kajingwa de kasonam ha kabenta karyat arliang ha kathan ju kuwai saudong kaba hagni ki jingwat kabatat hadu pantagasni layo jingtip ba 4 lap din satya kani ki jing bam lap ye ki dakishin kum ki jingsman ye kinu ki kinja serwet kala pendembut ye ki pulit ki SDRF bat NDRF ru kumju pantagasni la pelong ru ye ki jingwat chasilang karyat arliang ru hinrei klam lap serwet satya wat la kataru kini ki kinhun klem ki jing shong thait ki sedang biang syakawai ki jaka ka badon hagati ka than wat chajan badon gakshat ko wei saudong dei halo kini ka nongrim banak liang u hinmen jong ka sonam hinin ka sngi habakren bat ki nong tho khubor ula punpau bakani ki jingwa de ka para ka jong u ha kini ki benta ka long ba om lap din ai ru yaka pat kini ka pinsuba penban ya u ban lesi kadang im pat kala bakan cara bor penban Aja, beka dia tapi lagi. Sikit. Kemudian और इससे छोटा that as you know Meghalaya is